Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ki kmie ki kpa u Jisu ki la leit sha Jerusalem man la ka snem na ka bynta ka sngi khawai Paskha. Bad haba u la dap 12 snem ka rta, ki la leit kumba ju long ka dustur. Bad ynda ka sngi khawai ka la dep, mynba ki la leit phai noh, u khynnah Jisu u la nang sah ha Jerusalem. Ki kmie ki kpa jong u kim shym la tip ïa kane. Hynrei ki la nang tharai ba u don bad kiba ïaleit ïawan lang. Kumta, ki la ïaid shi sngi lynti, bad ki la ïawad ïa u hapdeng ki kur bad ki lok. Bad haba kim lap ïa u, ki la leit phai sha Jerusalem ban wad ïa u. Hadien lai sngi ki la lap ïa u ha ka templ, ba u shong hapdeng ki nonghikai. U sngap ïa ki bad u kylli jingkylli ïa ki. Bad baroh kiba ïohsngew ïa u ki ïa lyngngoh ngaiñ ïa ka jingstad bad ki jubab jong u. Te haba ki la ïohi ïa u, ki la sngewphylla. Bad ka kmie jong u ka la ong ha u, Ko khun, balei phi la leh kumne ïa ngi? Ha khmih, u kpa jong phi bad ma ngi la ïawad ïa phi da kaba khuslai. Te u la jubab ïa ki, Balei phi ïawad ïa nga? Phim shym tip mo ba nga dei ban don ha ka ïing kpa jong nga? Ki pat kim shym la sngewthuh ïa kaba u la kren ha ki. Te u la hiar arsut bad ki, bad u leit phai sha Nasareth. Bad u la ïai kohnguh ïa ki. Bad ka kmie jong u ka la buh jingkynmaw ïa kine kiei kiei baroh ha la ka dohnud. Bad u Jisu u la nang san ha ka jingstad bad ka rta, bad ha ka jingaiei ha khmat U Blei bad ki briew. Ka Gospel jong U Trai. Tang dyndoh Sohblei kin wan sha khmat. U Deacon Jonas Syiemlieh. Nga don hangne bad nga kloi. U Deacon Ditandis Sohshang. Nga don hangne bad nga kloi. U Deacon Lamherlin Lyngdoh. Nga don hangne bad nga kloi. Ïa kine ki kmen ki para jong ngi ban shimti ïa ka deiti jong ka jinglong Sohblei. Phi tip bha ba kine ki long kiba bit dor. Nga ïeng sakhi, ynda la kylli ban tohkit na ki paidbah Khristan, ba na ka jingkubur jong kito kiba la don kti, haba pynheh pynsan bad pynnang pynstad ïa ki, la shem ba ki long ba bit dor. Da kaba shaniah ha ka jingïarap U Blei Trai Kynrad bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka iktiar ba nga la ïoh na U Blei, nga jied ïa kine ki hynmen ki para jong ngi ban long ki lyngdoh Sohblei. Ko hynmen ko para baroh, da ka jingkmen to ngin ïa kynhoi risa bad ngin ïa jubab, ngi ong: Sha jarnguh ïa me Blei Trai Kynrad. Sha jarnguh ïa me Blei Trai Kynrad. Mynta ngin ïa pynshong bad pynleit jingmut ha ka sneng ka khraw na u lyngdoh sam. Kyrmen ïa ka jingim ka jong ngi. Spes non conducit. Kaba ngi ong ngi kyrmen Ka jingkyrmen, ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Ngi kyrmen ha U Blei, ngi kyrmen ba u la pyllait im ïa ngi, ngi kyrmen ba un sa pyllait im ïa ngi barabor. Bad ngi kmen ha kane ka jingai ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Kata ka dei ka Jubili. Te ka Jubili jong mynta u snem ka dei ka jingkyrmen. Ngi long kita ki pilgrim, ki nongïaid pilgrim ha kane ka pyrthei, bad ngi ïaid shakhmat, ngin don kata ka jingkyrmen ha U Blei, U Jisu uba pynim ïa ngi. Te kane ka jingkyrmen keiñ kaba ai jingshlur ïa ngi. Kane ka jingkyrmen keiñ kaba ai jingjop ïa ngi. Ka jingkyrmen keiñ kaban sa ai ïa ngi ïa kata ka bor ba ngin leh ïa ki kam jong ngi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Kaba lai ka dei ka sngi burom jong ka ïing ka sem. Ko hynmen ko para, ngam kwah ban pynjrong. Ka sngi burom jong ka ïing ka sem ka dei ka sngi burom jong ka ïing ka sem jong ngi. Ngi kynmaw ïa ka ïing ka sem jong Joseph, ka Maria bad U Jisu. Hynrei ka dei ka sngi burom, ka dei ka sngi burom jong ka ïing ka sem jong ngi. Ngi donkam ïa ka ïing ka sem. Ka ïing ka sem ka dei kata ka tyllong jong ka jingim jong ngi. Ngi don hangno hangno ha pyrthei, ngi donkam ïa ka ïing ka sem. Ha duna hangta ngi kmen hapoh ïing ka sem la jong. Te ka dei ka sngi burom jong ka ïing ka sem. Ko hynmen ko para, kaei keiñ kaba pynlong ïa ngi ban kmen? Kumno keiñ pynlong ïa kane ka ïing ka sem jong ngi ban kmen? Ngi ïohsngew ba ki ïing ki sem jong ngi ha kane ka juk kaba mynta ka long ki ïing ki sem kiba pait ba pra. Ngi ïohsngew ïa ki ïing ki sem kiba ïakajia, kiba dap barabor tang da ki jingsngewsih, ki jingsngewdiaw, ha ki jingpang, ki jingshitom, ha ki jingduk, ki jingthngan. Ngi ïohsngew ha ki jingïamai ïakynduh, ki jingïapait ïapra ha bun ki liang. Ki don kine ki ïing ki sem. Bad haba don kum kane, ngim don jingsuk. Ngim don jingsuk. Te kumno keiñ ko hynmen ko para ngin ïoh ïa ka jingsuk? Hato ka jingkaspah kaphew, hato ka jingdon jong ngi ka wanrah ïa ka ïing ka sem kaba kmen, ka wanrah ïa ka ïing ka sem kaba suk? Em, kam dei. Kam dei kane ka spah pyrthei ban wanrah ïa ngi ka ïing ka sem kaba kmen. Kam dei ka jinglah jong ngi. Hynrei ban wanrah ïa ka ïing ka sem kaba kmen bad kaba jop, kaba suk, kaba saiñ ha kane ka pyrthei, ka dei tang kawei ka lynti. Kata ka dei ka jingim jong ngi ban ïadei bad U Blei. Lada ma ngi ngi tei ïa kane ka ïing ka sem ha U Blei, ha ka jingïarap jong U Blei, phin sa ïohi ba ka ïing ka sem, lada ka long ha kano kano ka dur riewspah, duk ne jynjar, phin kmen ka dohnud, phin phuh samrkhie ha ka jingim jong phi, namar ka don kane ka jingïadei bad U Blei. Te namar kata, ko hynmen ko para, kynmaw ïa kane. Lada phi kwah ba ka ïing ka sem kan long shisha ka ïing ka sem kaba suk kaba kmen, phi kwah ba ka ïing ka sem kan don shisha kata ka jingïakylli, ka jingïaieit, to leh ïa kane kawei ka kam. Ba nyngkong eh, long kiba duwai. Duwai mynmiet mynstep. Duwai lang, wat ju klet ïa ki jingduwai. Duwai. Lada phi duwai ha U Blei, phi sdang na U Blei, phin sa ïohi ïa kane ka jingsuk ka jingkmen kaba phin sa shem ha kane ka pyrthei. Phin shem ha kane ka pyrthei tang lada phi don ka jingduwai. Kynmaw, ko hynmen ko para, ai ba kane ka ïing ka sem jong ngi, ka ïing ka sem jong ka diocese baroh kawei, ki ïing ki sem jong ngi kin long ki ïing ki sem kiba duwai. Duwai sdang naduh mynstep haduh janmiet. Ainguh ïa U Blei. Duwai lang. Haba U Jisu u ong, haba nga don ar ne lai ngut, haba phi don ar ne lai ngut, nga don ryngkat bad phi. Te haba phi duwai lang ar ne lai ngut ha ïing ha sem, U Blei u don bad phi. Phin sa long ka jingkmen, U Blei un sa long ka jingkmen na ka bynta jong phi. Phin sa jop ïa kiei kiei ki jingtynjuh, ki jingeh jong kane ka pyrthei. Phi ïam kthang namar balei? Namar ngi shem ki jingjynjar kiba shyrkhei, ngim lah ban leh ei, ngi ïam kthang namar ngi ïaleh da lade khlem U Blei. Te ngi ïam kthang, ngim lah, ngi jaw ummat, ngi sngewsih, ngi sngewdiaw namar ngim lah da lade. Namar ngim don U Blei, ko hynmen ko para. Kynmaw ïa kane, sdang naduh mynta une u snem Jubili, sdang ïa kane ka jingduwai na la ïing la sem. Haba phi don ar ne lai ngut, nga ngan don ryngkat bad phi, bad haba phi duwai, ngan don bad phi, bad ngan kyrshan ïa phi. Phin sa ïohi ïa ka jingjop kaba khraw jong ki ïing ki sem jong phi. Wat la phin sa ïakynduh ki jingeh, ki jingtynjuh jong kane ka pyrthei kiba shyrkhei shyrkhei. Hynrei phin sa jem ka mynsiem jong phi, phin sa lah ban leh, phin sa jop ïa kita. Phai peit ïa ki ïing ki sem kiba ai ka nuksa babha ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ki long ha kane ka dur. Ki ïing ki sem kiba duwai, ki ïing ki sem kiba kit khia, kin pynmih ki lyngdoh ki riewniam, kin pynmih ïa ki khun kiba nang kiba stad, kin pynmih ïa ki khun kiba don ka akor ka burom. Hynrei khlem kane ngin ym lah ban khmih lynti ïa ki khun jong ngi. Hooid, hapdeng jong kine lah ban mih uno uno uwei u langïong lane kawei ka langïong. Wat khuslai. Kita ki langïong ki don hangno hangno, wat lada phi la leh bha, phi la duwai, kin don ki langïong, hynrei phin suk ka mynsiem, phin jop wat ïa kita ki langïong lane ka langïong u langïong kiba don ha ka ïing. Namar ba don U Blei. Kaba ar, nga shu, kaba ar kaba dei ban kynmaw ka long pule ïa ka ktien jong U Blei. Pule ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei kan ai jingim ïa phi. Ka ktien jong U Blei kan ai jingstad ïa phi. Ka ktien jong U Blei kan ai jingshlur ïa phi. Ka ktien jong U Blei kan ai jingkyrmen ïa phi. Ka ktien jong U Blei kan ai ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Pule ïa ka ktien jong U Blei. Phi don ka Baibl ha la jong ka ïing ka sem, pule ïa ka ktien jong U Blei. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ha ka jingïada, ka jingïasaid jong ka Maria, u Joseph bad u khunlung Jisu. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Sa U Blei ïa kine ki deacon. Shuwa ba phin shah pynkyntang lyngdoh sohblei, ka long ka duty jong phi ban ïathuh hok ha khmat une u paidlang ïa ka jingthmu ba shisha bad ïa kaba hok jong phi ban shimti ïa kane ka kam lyngdoh sohblei. Te phi la rai kut bad phi da mon shisha ban shimti ïa ka duty lyngdoh sohblei kum ki nongtreilang ba bit dor jong u lyngdoh sat ha kaba sumar bad bsa ïa ka kynhun langbrot jong U Blei hapoh ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Hooid, nga la rai kut bad nga mon. Phi la rai kut bad phi mon ban pyndep bha katkum ka jingstad ba U Mynsiem Bakhuid un ai ha phi ïa kane ka duty ba la pynkhamti ha phi ban pynphriang ïa ka ktien U Blei da kaba ïalap ïa ka khubor babha bad da kaba hikai bniah ïa ka jingngeit Katholik. Hooid, nga la rai kut bad nga mon. Phi la rai kut bad phi mon skhem ban pynmynta da ka jingriewblei bad ka jingngeit ïa ka jingim, ïa ka jinghikai bad ka jingleh jingkam jong U Jisu Khrist na ka bynta ka burom U Blei bad ka jingkiew irat jong ki paid Khristan ha ka jingim Blei bad ka jingaiei, bad khamtam eh ïa ka jingkñia Eukharist, ïa ka sakramen jingmap pop, ka jingpynïasuk katkum ka jinghikai pateng jong ka Balang. Hooid, nga la rai kut bad nga mon. Phi la rai kut bad phi mon skhem ban im sngi bad ban duriap lem bad ngi ïa ka jingduwai, ban dup ïoh ïa ka jingisynei U Blei na ka bynta uba bun u balang, ïa uba U Blei hi u la pynkhamti ha ngi. Hooid, nga la rai kut bad nga mon. Phi la rai kut bad phi mon skhem ban ïasoh tylli tyllan man la ka sngi bad U Khrist, u Lyngdoh Rangbah Duh, uba la tyrwa ïalade kum u jingkñia batlem ha U Blei U Kpa, bad lem bad u ban pynkyntang ïalade ha U Blei na ka bynta ka jingpynim ïa u khun bynriew. Hooid, nga la rai kut bad nga mon. Kiba la shah jied kin sa dem khohsiew ha khmat u Lyngdoh San, ban sa buh ïa la ki kti bad pyndait ha ka lyngkhuh kti jong u Lyngdoh San. kular bad burom bad kohnguh ïa nga bad ïa ki nongmih pateng jong nga. Hooid, nga la rai kut bad nga bud. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Phi kloi ban burom bad ban kohnguh ïa u lyngdoh sat jylla bad ïa u bahalor jong phi ha ka hok katkum ka hukum. Hooid, nga la kular skhem bad nga kloi. To U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Phi kloi ban burom bad ban kohnguh ïa u lyngdoh sat jylla bad ïa u bahalor jong phi ha ka hok katkum ka hukum. Hooid, nga kular skhem bad nga la kloi. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Kyrpad ïa baroh ban ïeng lane ban dem khohsiew, ban ïashim bynta, ban bynta lang khamtam ba ka jingkyrpad ïa ka jingïasaid lem jong ki riewkhuid, khamtam ïa kiba la shah jied, ban duwai ban ïasaid na ka bynta jong ki, ba kine kiba la shah jied ki sa dem pynlut kum ka dak jong ka jingsngewrit. Ko para bangeit ba ïeit, to ngin ïa duwai ha U Blei U Kpa ba don bor tam, ba un theh kyrhai ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu jong u halor kine ki shakri jong u kiba la shah jied na ka bynta ka kam lyngdoh sha U Blei. Kiwei kin ïa ïeng, kiba lah ban dem khohsiew kin dem khohsiew, duwai na ka bynta kine ki lyngdoh.